Itulah ya poi sya kawepat ketuk pulih kene ke Janmit. Habis ada kene ke program na kami ke Jingiaphylliew Jingmut. Tolong sya ke besngotanat kene ka quarter bagi pulih ya ke kitab ke beningkong jong ke Bible ke belong ke kitab Jenesis. Bat ngilai ya haduk mencem tayo ngilai pulih haduk kelenong ke bekendai. Mentara sengi ni pet kendiat kebentar jong kelenong bekendai bingilai mencem tayo nang tapat ngini ya jong kelenong bersipau bat katway kamtam haka bagi ni pet beniak. Tingi peniak sengo bahaya pi Baroh ki prabanget bat ki parlok jongi ki play snot lang bat ni nak away katayo siya kaway pat nganget scam begini ki program ki lalong kejing mentoy ya pi hot kejing temu jong ke program ke sulong bat bangin persyang ban yet nak Bible ya kejing hikai bat ngin ya Jingiaphylliew Jingmut lembaga ketin ke jong play takane ke Janmit ni don kam banya duai kat bangin let syakmat hakane ke program tu ni duai ko pa play jingi bahab neng hakane ka sngi ni aingo yame ike Baroh ik memang let bentar jungi kerkui ngi ko try hai mensim jome bundor kan bat ngi ke bangi pulih tu ai berkatien jome kan syai ai bu mensim jome try nyerap ngi bin la ban champang bat ban sngo tho bat kam tam ngin yo ki jing kai na ke bentar ke jing im jungi katang jisungi pan amen kene ke singin ni pet kene ke subject ke basan ke bekerteng all nations and Babel lane ki Jaitbynriew Baroh jong kene ke pertai bat ke Babel. Ti prabanget bat ki perlok kat bangidang ya pulih ya kene ke benta kene ke Janmit kamtam kumanglaban mentan ngini pet ya kelenong bekendai sipau bakat way kat bangi pulih gini kelenong kamtam ha bangi pet ya ke genealogy lane ya kini ki pateng Jaitbynriew ngeli pet menshwa ha bi dai bak pateng jong kain la pen ya pia ha pedeng ki khon jong blai bat ki khon kantai jong Jaitbynriew ki khon jong blai ki ya pateng lane ki her pateng no set ki khon kantai jong Jaitbynriew pat ki her pateng na u kain hoi ngeli hang to bat ngiyo mentah ke sengiru abing pet i pateng Jaitbynriew jong Noah bakilay im slamba u Noah ula im kandai spa san post name din kataw layap pramnget akini kisngi niyo baki dan ki brew ki im temen na kim de im temen sho kum ki brew ki bala im hashwa bakat tukat ni por le se hadin jong ka jing shlei dan katuat ni sengi mensyau April kat kendai terik haka CNN kelami gane ke kubor syapang ukin tanaka jing syau deu nong shong nong sa hari Japan but uneu deu brew betemen tamu ba im haka pertai haduk ki kat tu kat ni sengi mensyua mereka kat kendai terik u April arjar huar ukin tanaka ula klat no nasla jong ne pertai habangi perkat igini ki reu rat pa jong kejuk jongi uneu brew em shispa kat kendai snam habangi nujor bat kerta jong Adam jong Noah nang tapat jong u Lamek u Nahor u Haran kum ta ter ki brew na ka genealogy jong Noah u Shem Ham Japhet ki kon jong ni jing sha ki em kat to kat ni spa snam rai ki juk jongi ki brew ki melaban im hot ka way ka daw ka long ba ki brew ki la sedang ban nang tlot bor namar jong pop henry ha kani ka sengi pat ngin ya pet kap tu kat ni le se ki benta habia dai ba kani ki Jingiaphylliew jongi hot prabanget kani ki Jingiaphylliew jongi kani ka sengi ka shonjur halor ka jing yatok khana habia dai ba ka Babel ka jing tay yumot Babel hoi habing ipet haba ublay ula dep ban kerku you Noah but ula keren gitu ikentin macam tayo kuming laya
pule ba ngila yoi ba ubleh jing shao tmu bu Noah rengkat bat barok kimrat ki belami na kaling jong Noah bakin roy parum pare bakin ya roy bakin ya man bha bakin ya long bha andrei hadien katu kat ne por pat kepertai kelawan biang sha ke jing baru blay lahap ban shim biang ya ki emergency measure ka jing to khanash pang ka jing te yu mot Babel jing sha ka long kum ka jing king na ka bridge hapadeng ka jing to khana ka bangisham ha kitab Genesis hashwa jong ka jing shlai lane the antediluvian world but penyeso pan lane ka ne ka long ka pedeng hapadeng ka antediluvian world lane ka perthai ka bahashwa ka jing shlai bat ka jing to khana ka jong Abraham la shim ta yong in se pet ya kane ka banta habiade baru Abraham rai menta ka ta yong in ya pet pang ka jing to khana shapang ka jing tai jong mot Babel bat ha no group ka ma jing sha ki breu ha ka perthai ki la sha sa priang ka leng na ka no ka daw balai ni khmi ka ta menta ka sngi ha ka ne ka por ngin ya pai kin dia sha ka khot kan mau shwa ngin ya jam shakmat ini ya puli Genesis kalau nong bakhatway bat kadakot kabak kandai. Namar kata lakot Babel yaka, naba utrai ulapin baklang ta yagaktian kepertai Baroh, padang taru utrai ulapin sakma yaki keleng hakmat kepertai Baroh. Hang nengi shem ba hadin baki kon lani Jaitbynriew kile tmu jing sha bani shnai mot Babel kane ka thau ha jing shishai ka jing persha lani ka jing bam priang ya ka jing kular ka jong blai ya ka bolai te jutang bar Noah ko meng lai pet macam teo ha ka bola pen mi ya usem peling ban long ka dak jong ka jing kular jong ka jing te kular ha ka bau blai unum pen jot show ikane ka perthai da ko regi breu ki klamshani ai ka ta jing kular ka jong ublai bat kila kwa jing shaban te ya ka uneu mot Babel ka jing mot Babel ha jing shisha kamot ka kerdop shabeneng na markiat mu jing shaban te uneu mot Babel ban poi shudu shabeneng kanang ba lada ka slap bat ka perthai ka shlai kin yo jing shaban kiush ki mala ki basha jrom angin se pet shipet kandiat ha bideu ka ta bantahan rangi hang ne bu bleu lapen kulmar kaktin kasih yang toko bakla andre God brought about confusion ke jing pen kulmar namar bu bleu yo I la de ki breu ki long shitali bat kin ye persang jing shaban ya hakalenti jong ke jing bakla kan poi ka por le se bunum la ban tela kamar ban pendep le se ka kam jong ke jing pen im hawat yo I hakan ne khot ba ublay lapan sapret yakini gibreu lapan sapriang gini gibreu kenang ba un preserve yaki bekinum tay yuta mot Babel bat banyele pershat le se bat kijing tmu jong ublay hakan ni gasngi ngakwa jing sha begin sha pet kandiat katu ni khot ni pai gani ga posh Genesis kalnong ba kandai ngini pet khot ka ba khat pra hadu ka ba arpau hinyau Genesis kandai kat prado arpenyo angkat pari sanyo benyerap lem yang ini kesngi ban pulih ni beta Tiki kuan shenrang unowa, kibalaya wan mi no nakataga yang de, kilalong ushem bat uham bat ucapet, bat uham ulalong ukpa jong ukanan, kini langut kilalong kikun shenrang unowa, bat nakini hi pen priang ya kepertai Baroh daki beriu. Hadin kata unowa ulas jang banlong unong rep barulatung ya keberi sok wan. Ula diru naka sok wan barula buat. Barula sya lingkot ya pedeng yang jan jong u. Tiwaham uba u kupa u kanan ula yo I gajin koi u kupa jong u. Barula lek itu aki baru arungut kimen jong u shba. Usham bat u japet kila shim ya kajanku bat kila ya bo ya ka halor ki terbeng jongki baru arngun bat kila ya jadin bat kila ya tap ya ka jing lingkot ukpa jongki bat ya ki kmat jongki lapen pai da din ken bakin om yo I ya ka jing lingkot ukpa jongki baru Noah ula kendit nak jing bu a jong u
but ula tip ya ka kuon kadu jong ula la le yo tiu la long balatim yo kanan long umrau jong kimrau hakim men jong but ula tu long bakal balakar ku yo shem do try uba ublay jonga baru kanan long usakri jong ublay pengkra yo japet baru shong sa hakayil jan ushem baru kanan long usakri jong Ko blai shibuan hang ning i Maria dep ka jing slay Maria mi na kalieng ngi ba jing shao Noah las dang ban thung jing thung kaktin hang ne bla penon kam ka de juk ka tin bla penon kam yu Adam lane ubriu jong ka kendau Adama ka ba mot uta jing shai bla penlong na ka kendau man of the soil hang ne yu i jing sha bu Noah ula long ubriu ubla thung ubla tep but ula thung jing sha ka brisawan nakata ka jing thung jo u yaki sawan ula kala ula kumdi ya kata ka wan bala buan uha mulai i jing sha ka pa ula tialang khoi hang ne yu i sa shi sen wada mat ki em ki ba mi so hadin bigi ba mi so kitip igi jing lang khoi hang ne Noah ba mi so nang ta pat ula lang khoi kadon ka parallel ka ne narrative andre to nginomia kran halor kata mata sngi nang chepet balai bu ham uklam pen kup jan ye luk pa pen banu let ban ya tho halaki men ye ka ek blajia dai na ka ne da jing sha bu Noah un satim yu ham badi ka long yeng long sem but new i jing sha na ka genealogy ba ka long yeng ka jong ham ka long jing sha ka long yeng ka ba kan thop jing sha ki tu gi ri baro jong ki nong mani play thao ka tin ka bangi shem hang ne ka dai canon lane promised land ka ri jong jing kular ka ne jing sha ka dai ka word play ko mangin shong no Hebrew ha ka ba la introduce lane la wanra ya ka karteng canon ya ka sin ka baning kong jing sha ha ka Bible New i hajing shisha hang ne kat ba ngin sayat chakmat ngin yapet ba uham ulayo ikijing tem kejong pa namar bula penpau ya karan kejong pa lane haga jakabun ya da ya keburam kejong pa penban lalit ban that ya keburam kejong pa den kata kadau unoa ula tim ya u ba de long ying long sem to ngin siapet kendiat kini kerkot ngkerpa isa ne win puli biang kerkot bakat kendai ba ngin share reflect halor kan ngin ya puson halor kini ki kat tu kat ni kerkot kat kendai kini laingot kilalong ki kun sendang unowa pada kini hilapen priang yang pertai Baroh da kibriu ngi hang ne bahadin baka pertai kelas lai don brisho sa stang prangut reina kini ki kun jong Noah ublay jing shaula pen populate biang lane ula pen roy biang yu Jaitbynriew kini ka pertai dan ya pek kerkot ke baar pau hadin kata unowa ulas dang bernong unong rep berulatung ya kebri so wan ngi ibu Noah ulom nong rep berulatung ke bri so wan kot ar puai ula diru na ka so wan berula buat berula syak lingkot tapdeng ke yeng jan jong let's sing him tip kam don evidence ban ong bu Noah ula shna khnang kata ga so wan bakan long kiat andre yo Maria wan na kajing shleo kila yo let's say you saw berapa kila yo you saw kila persyang menshna ke so penban kumalong kini singil pishna so pi islam palat kala don alcohol ke mensyong no ke don ke content jong alcohol anta kerkot arpu ar tu ini pe ti uham ubau kupau kanan ula yo i kajing lingkot kupa jong bat ula let yathu haki Baroh arngot kimen jong shabar hang ni i kajing baklang ke jong ham kata kalong haga jakawun buri iki Baroh habiada ibat karan ke buram ke jong pa penban lalit bantat kata jing sha kalong ke kam ke bula ula bakla bar ula hap jing sha ban yo pediang ye jing tim ke jong pa jong
Tarakot bar pusau menyepet. But unowa ula kendit na nakajimbuat jong u but lo tip eka bukun kaddu jong u ulala le ya u. Tohang nengi I ba hadin bunowa ula tip ya ka ula dap de jing bitar. Let's say galak ban long ke jing le rain pi haba pi hap chaka pop kawan ke jing le rain. Haba pi le ke no ka kam ka bakla bagi bru ki tip pi le rain. Pi sngau rem. Rai hang ne jing sha u hamru la bakla haga jaka bung let cheki men ke jong ula de jing sha bandai ka rain ke jong pa jong hot prabangai ede ugane ka jing tim ke jong noa you ham ini pe jing sha kat no slam ke jing tim kane kat no slam ke jing tim kane ngila le se banyo khniat ka jing penshai la ngi pe Exodus ngenia paish Exodus kelenong ke balai po sao ngenia pe ke khot ke benriu bat ke benyo Exodus lai po sao henriu bat nyo an kat pa isanyo jing sha bat pi baro ki prabangai ngenia bo igakti ha Genesis kelenong khandai man ngenia pe se khot bat benriu bat arnyo hadin jong kane tanya pe Netong ini puli shwa kat khot ba arpun river arpunyo nantayan siya Exodus. Tenjong blay ka ongkum nong to. But ula ong tulong balakul kuyo shem da utrai uba blay jonga. Padukanan unlong usakri jong u. Ublay unpen kraw yu japet. Padun syong sa hakayeng jan ushem. Padukanan unlong usakri jong u. Kaya kabangi ihang ni prabangat kalong ba kaneg jing tim kalawan hukanan u kon jong ham. Kajing kalingawan balay bu blay klam tim yu ham pan ban tim yu kanan. U kanan u tip yu kakam kajong u kupa jong u ham. O kaneg shulong no ka metaphor lane ka karukam kren ha kaktin Hebrew. Kabomot ba u kupa jong me umlong ubriu badon burong. But long leno me man long kon jong ham. Kata jing sha de jimut la pipuli hakaktin Hebrew. Rehang ne pat kabangakwa jing sha ban yet kane kalpan ketik jimut jing berkat jonga haduk kat no slam ke jing tim ke jong blai kane. Ini puli menta Exodus kelenong ke balai pusau ke dekat ke benriu bat ke benyau. Atli ke dekat. To try ulayat lat hashwa jong u but ulapen benah. Utrai ublay uba isn but ba uba yaisha slam but uba kendray ha kajing ba but kajing shisha uba bat kajing isne yaki hajar uba map ya kajing palat but ya kajing ringkang but ya kapot but om perksan da lele ya uba man uba pau nam ya kajing palat jong kikpa hakikun but hakikun jong kikun nadu kat balai but kabasal pateng benriu. Kaktiin pateng benriu lana generations kamde kaktiin jing sha badon ha text nrai kalong implied. Habang ipet jing sha kane ka dekot benriu benyau new evil ka jing bahas bun gejong blai kane degi hajar pateng. Kabomot kumno ka jing bahas bun gejong blai. Nane ka jing isnai gejong blai. God's mercy kane degi hajar pateng kabamut kalong eternal kalong shagibam jukut nama kane gede ke jinglong ke jamu blay na ya baki briu pat kila le bakla u blay jing shawan ra kane ke jing tim ha jing sha bang pet hang ne kane tangkum ba ar lai lan sau pateng Jaitbynriew kabamut kumno la ki Jaitbynriew ki nget ki kong osneng ki kala ka pamot ublay ukloy ban ma biki kum ka Jaitbynriew jong ukan hakabaki klam kala ka pamot takada ublay ula hap ban penjot yang ne ka pertai ka ublay man syam tayo pikan ma ka benta pangi puli man syam tayo wong ba ka Baroh begini ki briu ki perkhat ka dai ka jing snew lan ka all that they thought was evil ka ki perkhat kalong ka ba snew sudah lan ka ba ke pop sudah.
hang ne jing shang yi bakidon Hebrew ngene pai biang shaga dukhat ka ba arpan rew bar arpan yo Genesis kandai kidon Hebrew jing sha ba shim gene dukhat bat kipen ksan ya ka jing thumu jo blai le se bandon kimrao takadaw ha South America but ha South Africa ha ki por jong ka apartheid ha South Africa but ka jing ringmrao ya ki doyong sha South America ni shem ha jing sha ba ki panon kam ya ka Bible ban justify kata Henry ko ki prabanget kaktin jong blai de leiro em kamju pen shlur bandon kimrao hoit kan ni ka de ka jing tim ka jong noa ha ka jing bitar ka jong u Henry ka jing bitar ka jong u noa ka don ka jing hikai ha ka jing le ka jong u ham bangingim juday jing sham penjak burom lagi kmegi pa ni de ban burom ki ni de ban ya dai ka ran ka burom ka jong ki ban shuthat yaki Henry ha bang ya pet pat ya ka jing pen kut ka jong blai le se ya ka jing long brau la ne ka jing tim u blai jing shau don kapor ban pen kut ikini ki ai baro habang ipet ya jing sha bat u Adam hadin u Adam lahab sha pop u blai ula be yu Adam na ka per eden Henry u blai pat ula ai hu Adam ya galat jong jing penim habu kan ula le pop ula let ban yet yu Henry haba u klem kala ka pamut u blai mla ban le ai alor kata hoy habang ipet ya kajuk hagabo noa ula em u blai ula pa ya lap you noa khnam ki breu kin kala ka pamut Henry ki breu ki klem ya sngaw tara u blai ula haban pen kut no bat ban pen urlong ya ki jing tim jong ki Henry haba ula plilat pat lengba u noa ni he jing sha bu blai ula kala ka pamut ka man shong no la no blai ula don da ka wai pat ka jing tmu hoy prabanget habang ipet ya ka Israel ba ka Jerusalem blai un sha ka pop jing sha kan san bat bakan pen I la de to develop and to show itself but u blai ha jing sha un dispossess ya ki breu ha jing sha na ka ne ka parthai hadin baga pop kala sun when iniquity is full ni I he jing sha ka ne ka juk case ka jia ka jing im jong noa kala jia jing sha hamman la ki pateng jong history jong ka parthai kai ka bangi I hang ne pra bangi ka ne ka jing le ka jong ham yu luk pa u la le bam sut nyaw yu luk pa ta ka daw kanan u la hab ban priang ka jing tim pra bangi ngam tep la pikan maun em kat tu ni por man shwa ngalai samat pi kan ni ka wai research kebla mi ha ka nature journal habo kpa udi secret u khon ula ban long u mendi secret la du kpa mi kai u klenti ka badai la ne la du khon jet ya klenti ka badai kan ni kala ban ne hadu ar ne lai pateng kila pet bat kila study leng bagi pateng la pateng hari America bat ki shem jing sha bakan ni ka kalong kumni habe dai baka pop ru lada dai bangiai im ha pop ngin long ha jing sha kum ki pateng Jaitbynriew jong kan re lada ngi kala ka bamut pat ngi pediang ngi kalat ka jong blai ngi ha jing sha bu blai kloi ban ma pat kan ni ka jing tim kala ban ne tang ar la ne lai pateng hato ka don ka ai pra bangai ha ka jing im jong ngi ka bangila le ya ka bangila pan so si no le ne ngi la le bam sut nyaw ne ngi la le bam hok we have not done justice but let's say ngim le ka ik badai let's say blai wan ra jing sha ga ne jing tim hangi but ngim so tho jing sha ngi so bangila ek ba dai ndra ngim so tho habe dai bat ki khon gi ti le se ngi sha ki bakin le kat baki man khado ya wai ka wan ka jing ha ka jing im jongi tingi I hang ne bangi don kam ublay khang yangi bengen paish ublay khang yangi jing sha bengen kala ka bamut rai ka dai tang haba ni ai im ha pop God dispossesses when iniquity is full ublay shimno aka baro habulai I baka pop kala san but kala pen I yala ka jinglong but kala that wrong yala di
Tanya yat kendiat sya kelenong beshipo. Genesis kelenong beshipo. Ngino me keren palat alor kene nama kene kade ke genealogy lane ka pateng Jaitbynriew Noah. Hoi ni hang ne ba Noah ulayo laingot ki ko no Shem Ham Japhet lara pi nyau yi kini ki pateng Jaitbynriew no Shem Ham ba Japhet. Pin Shem ba ki don nyau po ngot ki kon ki kti na kene ke pateng Jaitbynriew. Ki Hebrew lane ki Jew lane ki riu ngai Judaism ki shem ya gane ka principle nang ne parajing sha ki ong ba nyo pongot ki nong yalam lane 70 elders of the Israelites nyo pongot ki nong yalam lane ki rangba na pedeng ki kon Israel kin long ki nong senshar ya ki hima Israel broke away tarang yu I hejing sha gane ka number Hinyaw ko hashipon ki benta jong ka Bible. Kaya ka jing don kam jing siya ka jing don jong kini hinyaw pongot. Hoy pipet ha ka Bible pensiyam kat ba u Jacob ula nang roy ki kon ki kti ki pateng jong u kila nang roy kat ba kila lecheri Egypt hinyaw pongot kila yalet. Haba pipet ha pedeng ki kon Israel u Moses ula jit hinyaw pongot ki nong yalam lane ki rangba ban long halor jong ki Jaitbynriew jong ka kanhon Israel. Ngiyo iru ha jing siya ha ka Sanhedrin kung mga ban mane ka Sanhedrin ka don nyo pongot kinong mi kmat ka Sanhedrin na pedeng ki Jaitbynriew Israel. Tingi ha jing siya baka don Jingmut siya ka ni ka number nyo po. Henry ka ekata ka Jingmut pat. Yai kata ke Jingmut. Ngi wat hado ke testament ke batamai hadian bu Jisu lajit yagi kat arngut ki senran rai Lukas u batho yaga gospel jong u shaki gentle ula bo jingkat mau bagi u Lukas ula bo jingkat mau ba kidon nyopongot ki senran ki jong Jisu Kristus. Ha ka perthai jong ki Jew lan ha ka perthai jong ke jing perkat Hebrew hinyo po kamot lane ka kentup ya ka perthai Baroh away. Te hang ne habang ipet ya ka lenong ka beshipo Genesis kat ba nyaw jing shay kini ki kon ki ksiu ki jong Noah ni siyam bagi don nyo pongot kani jing shay ka kentup ya ka Jaitbynriew kani ka perthai Baroh away the whole world. Takadaw kani ka title jong kani ka Jingiaphylliew jong imta singa day all nations and Babel. Jaitbynriew Baroh jong perthai bat ka Babel. Tanya pet Deuteronomy kalau nong ka balay po ka kot ka banyaw nan ka parisa ni ubin puli kani benta. Tukan mau ya kita kisi kiba men barem tu perkat ya kis nem labon ki pateng Bynriew tu keli yala ukpa te on pentip ya me yala kita men basan tekin ya tro ame. Deuteronomy kalau nong balay po ka kot banyaw ka keren span kini kinyaw pongot ki temen basan ka penuan kam ketin kidai ki rangba. Mo ki rangba. To kwa apat bangin ya pet kendiat hang ne syua bangin ya chune jing tok khana jong Babel. Kaktin Babel kawan na Kaktin Babel jing sya kadai kaktin Hebrew bat kamut jing sya Bab El. Boong Bab kamut iu El kamut iu Bab kamut kadwar lane ka jing khang shublay gate of God. El kamut ublay. Gate of God. Bab El. Kanika Bab El kala no pat sya ka jing klumar. Kanika Babel ka kala sya ka jing klumar, it turns into confusion. Hadin ka jing kala jung ka sya ka jing klumar. Ki babon ha jing sya ki Hebrew ki consider ya ka Babel bakalong ka baby talk. Lane ka bamdon jingmentoy lane bamdon jingmut habang ya pet ya kani sakaway nga kwa jing sya pan kadawang ni pagkata kalong ka Babel ha jing sya latay ha katem shinar bar hagis ngi jong u Daniel rupin kan mau ba usin ng Nebuchadnezzar ha jing sya ulatay yuto mot blay tao
hagan nega ju jaka te ke Babel kala shong hagan nega plain of Shinar ke Babylon ke balong ke jing mipli jong ke nega Babel hajing sha kaladon hagan nega ju jaka kata ga shudai ke trivia shapang ke history Genesis kala nom bakat way ke khot bening kong haduk basau Bat kepertai Baroh kelalong kawai ketien, bat kawai ke jingkren, kelajaru, haba kinang yale kenriak no namingi, bakila syam ya kadau madan he, hakari shinar, berhangta kila ya syongdu, bat kila ya ong parlokhi, ya ngin ya tau ya kimau it, bat ngin ya tang ba, ya ki, tikimrau, tikimau it, kiladon haka jaka kimau bat kabesyang kaladon haka jaka kasorki kila ya ongru yang in yate ya kanong ba kawe ya lade bat ya kut ru kawe haba ka clear jongka kan kot hado ka beneng bat tungin ya thau nam ya lade ba yo on pitsa kama keleng yangi hakmat patai Baroh kebening kong hang ni ya ke kebengi I kalong bo Jaitbynriew klem pediang ya ke jingkular jong play tanmut faith in God was absolute nothing klem ngai ke jingkular ke jong play kebaar kebengi hang ni kalong namar mum ngai hu play ula kwa ajing syaban pendon kam ya lagi buat kisap lajong bantai utamot Babel Kuman syong no kila shania kila kam shania ha kabor la jong ha jaka begin shania ha jing peniat ke jong blai ni ka them shinar ke menglaban mentan ka dai ni ka them ha ka ba ka Babel la penyeng ni mod Babel bat ha juga por ke Babylon jong ke kitab Daniel bejing penpau rajing sha ka don ha ka ni ka juga them ka eke bangyo I hang ni kadai ni bagi beriu kim shania shu yu blai pet yang tu ka khot yu I jing sha ba la pendon kami ka ni ka ju ka kentin let us make lan tongin ya thau pikan mau nem hai belajian ning kong ka ni ka jing kren ka bukum ka ni la ni cross reference gin shem ha Genesis kul nong bening kong ka khot ka ar punyo bat ar pra tongin ya thau hang ni ki ong tongin ya tai ka ju ka tin Hebrew jing sha ka ju jingmut hang ni jing sha kila bo ila de ha ka jaka ka jong blai da ka bakila itmu bantai ya uneu mot Babel ka iba kan ni ka jing tai mot Babel ka yang parshi salvation by works ka jing trai dalaki kam ka bomot ba ngi persyang jing sha ban wan ra jing pen em ni wan ra ban ngi persyang wan ra ka security dalade yalade ha ka jaka begin shania ublai uklam sngom hai ka ni but kad khot ka bening kong om ba kilai kren ka ju kan tien hoi kilai kren ka ju kan tien ma glami na ka long yeng jong noa hendrai ublai ha bolai I ka ni ka aka Baroh la don kam ban pen klumare ki khnang ba kinomla ban pen urlong ka ta jing tu namar lada kila bantai ya uneu mot Babel kin long hajing sha haga jo ka apot lan kin long haga jo ka kerdan kum Lucifer larangi puli hajing sha Isaiah kal nom bakat saw but Ezekiel kal nom ka bar ko prabu la persyang bantai ula persyang hajing sha ban gantiu la ka ket alor ka ket ka jong blai hang ni I bagi breu ki lai le ban le ka ta ka jo hoi ha ben ni pek kini ki saw li ki khot na ka no ka daw kini ki breu ki la kwa bantai you new mot Babel ka daw bening kong mistrust ki klem ngai ki klem shania ho blai ta daw ya ka ek bu blai ula kular ba ula te kular ula te jutang ba noa kini ki pateng Jaitbynriew jong noa jing sha ki klem kwa ban priang satya ai kata ngiru ko ki prab ngai la ngimla ban shania ho blai ngin persyang ban le ka dala ka mon la jong balai prab ngai bangi haki yeng ki sem haki im lang sa lang lese wat ha ka balang ru teng teng bagi yait lang ba ki jing ki babon yait lang ba ki jing shitam ki babon laban nei ka pisa pilain la ne ha ka jing yadai jong ka jing long bakan jaman sim
Negi jing shitom hayeng hasem halarukom ke jing adai shilok shitengah kumta ter lese bengim shania hublay mistrust kane jing sha kadai ka kerdan ke beningkong lane ke level ke beningkong shua begin poi shak jing sneu lane shak jing lagim shania hublay kata kalong kadau ke beningkong jing sha bengila banmat ya ki jing ki babon ini ki kon ki jong noa lane kuman shuong no ki kon ki jong na pateng Jaitbynriew jong unoa ki klam kwa ajing shawan priang ke jing kular ke jong blai penban kila ong to ngin wan rai ke security yalade dalade hi taking self precautions kyong kum no la do blai uthe biang you slap gane ke perthai lo dai la dai u blai u sha ya ke slap ban hap biang gane ke perthai let's say ke perthai kan sa shlai balada ke shlai ini le kum no ngi barong ngin sa yap biang kila yo snow kini hot kini ki brio ki klam ya lengba ya ke jing shlai regula yo snow ya ki jing to kanala se no noa no shem no ham no japheth but hajing sha ki long tong ni tai namar ngimla pan shania ke la pan jia prabangai hang nei yu I shu bakini ki khon ki jong noa la shania pan ban ha ka bor la jong ki ha ka jaka begin shania ha ka bor ki jong play hato ka ju long prabangai la do play wa aingi ki jing start la do play wa aingi ki jing champang bangingin long ki basarong hado ka tata bangim pediang shu ki jing yalam ki jong play kini ki khon ki jong u noa ki balawan cha ka them shinar kila do ni ka attitude ka bangi khot ka depending on one's self workings ka bashania ha ka bor trekam daladi hi ban penlain im yala di tarau ki ong bangin ya tai uni mot Babel pun kot shudo shopneng kenang la dade ha kano no por un slap kinum ya ke jingmut hane jing sha ka bakam julio ka mot bakila kwa jing sha ban kentiu yala di halo jong play ban shim ya ka jaka ka jong play tarau ha baki ong to ngin ya thao let us make kila shim ha jing sha ka kerdan ka jong play ha ka jaka bakin ayu play bun long nong bo nong thao hot ka mat ka ba khaddu ka beni I na ka ne jing puli jong I ka dai bagi kentin ki jong play ki long le no ai prabanget ha ka ne jing im jong I ka bangi im ka ne ki la da ngim nang ban buram ni ki tin jong play ngim nang ban buram ni ka bible ka ba kan thop ki kentin ki bla persat man sim jong play dal le ru em nginam roy nginam par nginam long nginam man bah aga jing im jongi ibreu jing sha kila hab ban ya lembaga ni jing pun kelmar ke jong blai namar baki klem pediang ya ke jing yalam ke jong blai hatu kala ban long bagi persyang ban le ka kam ke babha ha ki jing trai jongi hayin jongi ya lagi khon na ki mlang salang na ka balang na ka ri jongi ha ka jela jongi ni tharai bangi lai ke babhan re ke jingmi na ka pat klong ke jing sni balai ba kata ka long pra bangai naman bangim shania ha ka jing yalam ka jong blai ki bre ke shania tali ke jing yalam ka jong blai laraki don ki dong shon ki ba persyang jing sha ban penjot yaki ublay telele ru em unum sha ekum kata banjia ublay ulong unong yada jongi ko ki pramne dongin shania hu dongin shim ya ke jing penya ke jong ublay bakalong ke jing penya na ke benta ke jing pha jongi phai menta sha ki sam kelenong ke ba shispa lai po kandai ke rekod ke benyau hadu shpo ke jing kali bangakwan kali hang ni habangi perkhat sani bhai kini ki breu ki blaya lang hashinar ki blaya tmu bantai uni umat hato ki nang perkhat le se bakila ban pet nu blay na nakanu gada ini pet gini kentin jong David hato ngila ban pet nu blay bangin pet ajing sha na ka presence ke jong blay na ka jingdon ke jong blay ini pet ki agi kentin ki bu David u bu jing kat ma hong ne ka bangin don kam ajing sha ban shat igi jing mat che perkhat jongi angkat pa isan yo lesen so ba puli ikani benta kani ka pot Shanu ngam net na umut sim jong me
Lani shanongan petre nakmat jome. Ladangan kio sebeneng medan hangta. Ladangan siang ialah kajingtia hanyamra hakmi medan hangta. Ladangan shim yi kitab yang menstep bat ngan syong haki bakut keduliong. Wat hangta kekti jome kan yalam yanga. Bat kekti kamon jome kan bat yanga. Iyo na kini kentin kijong u David. U David usngot ho ha. Bu blay ulong omnipresent. Ladulet shano u blay ula ban yo i u. Ladulet kan no kam u blay u tip bat u yo i. Prabanget kan nega jingi to kana shapang ke uneu mot Babel. Kadai ban ketik i jingmut jim berkat jongi. Kadai ban pen berkat yangi. Kadai ban yarap yangi hajing shisha bangin sngot ho i jing tlot ki jongi. Habangi persyang ban pet not no blay. Day u blay bu jengai not nangin rengi hi nilet jengai no blay. U David ong. Lado let Shatairu u blay udon. Lado let Shatiru u blay udon. Lado let Shakamon u blay udon. Lado let Shakadiang u blay udon. Tam u blay udon hakeleng ki jaka. Hot ngila let's say ban yakran halor kani habi day bat ko omnipresence ko jong u blay. Kawai nagi attributes ke jong un ringim don po dia kata nama kata kadai da kawai pak ke subject ringin syong tangkat ni larangi yait light nagi jing peta ke jong blay ke jing ka up ban wan ban bam i jing im jongi nila le se ban tuai on balai try begini ki barok ki lajia balai ko kenrat bai kum kani ka apot kawan hap hanga so blay persyang man ong pengidai ban penbet ialah kecing em pi pra banget begin yalap kalong kawai ban le kalong kawai pan da kapor jong ngim la ajing shan pendep ya ke ke bengitip bagi jing shisha kalong da kapor jong blay ngin la ban yeng scam haki kular bagi jing hikai jong u ke bengi i hakane ke narrative Genesis kalong bakhatway kalong bagi breu kilakwa jing shaban poi shu blay Nyimla jing syaban poy syakta kekerdan namaru play unong bo unong thao. He is the originator of everything. Nyimla ban poy syakkerdan kejong play. Tuan syapai sya kidokot nriu duk handai kejuk lenong Genesis katway. Pan ini apa jing syakat tu kat ni jing hikai ke pengila banyo na kan ni ke bentah hadin kata let's say nyin ya ai ke concluding remarks pan ini penuai kan ni jing puli jongi. Utrai ula ongru hakmi kibriu kila utrai ula ongru hakmi kibriu kilong uwei upatlang bat kidon baro tang kiwei kawei kaktin tang kawei kaktin bat yakani kiyasdang banle tementa ka ru kan om khang yaki banle yakaba ki lala itmuken ya ngin yelet hiar bat ngin ya pen bakla ya kaktin jongki hangta bakin om ya sotho sho ya kaktin parlok hi kumtau try lo pen sakmai ki keleng nangta hakmat kepertai baro dikile ya pep no nakabayate ya kata kanong ba naman kata lakhot Babel ya ka na bau try lo pen bakla hangta ki breu kepertai baro bat nang taru ublay try bat nang taru utry ulo pen sakmai ki keleng hakmat kepertai baro Kaya kebengi i hang ni ko ki pra banget pa i cooperative word hang ni kadai Babel confusion na Babel kawamot gate of God kakalalong siya Babel confusion la nagajing kulumar hang ni ublay ulayo i lada usya yakini Jaitbynriew bikin pendep yakamon jongki unjin lado ik pertai bro kawai nado kapo jong Adam habo Adam ulahap siya kapo lado blay ula siya yu Adam bejing siya buun baham lado blay ula siya yu Adam buun baham nusla jong ding jong kajing penim usaitan lala banbat yu Adam iki Jaitbynriew Baroh bat ikan ika pertai hagi keti jong u God intervenes to save human race. Ublay utuklar na marbu kwa ban penlat im
yu Jaitbynriew. Hakapo jong Noah, habo bleu la yu baga pertai brok away kala dap daga pop sudah. Ubleu la taulat ajing sya, ban ailat gibreu kin rai bikin bot yang ajing shisha, rai kiklam lek satyai kata, kado yawai uhap ban intervene namar buhap ban penlait im yu Jaitbynriew. Hado bo legit yu Noah, nilai pet macam teo Noah ulalong ubreu uba hok na pedeng barok gibreu giba syong basa akto kapor. Rai Noah mdai ubreu berjanai namar Maria mit nakan leng kumbang nilai pet mana. Ula buai, ula lek kelumar. Kaya kepengi hang ni prabangai ublay ula shim sa shisen hak lenong abakat way yaki emergency measure. Hang ni ula bat yaki jingkular jong ula pipet pai yaki jingkular bu ula yate baru noa bu ambanganum penjot syo ika pertai da. Kajing shlay penban ula pen sapret no ula pen kelumar yaka jat kentin. Shumut dur mapikat bagirang shnai itu umat Babel. Uway upan mauit wan rak du ternem. Uway upan ya kesorki lese wan rak da ke Uway upan lese ya ki ding wan rak da ki mau da terter. Ti breu jing sha ki lay kiwin ki lay klumar bat ki lay pet sha ki jaka ki ba per. Kane gade ki emergency measure ke bu play ula le ban penlait im yu Jaitbynriew sa shisen pat man lakapor at every juncture pe bu play hajing shisha ukwa ban pendep yakani kakam jong kajing penim u Jaitbynriew la day hajing sha ban sha penjot la bon sin reu play namar kajing jong u mi pet mane Exodus lanong ba lai pusaw kot Bynriew bat nyo kajing kajong play kalak ban ne dagi hajar pateng. Mereka jing tim ke jong ublay. Awai kelak ban long shipor. Lada ni kelak ke bomot. Kelak ban long junom lada ngim kelak ke bomot. Prabangai hato ngidon hapedeng ke jing kum kalong yung long sam. Hato kidon ki kon lese ki bam ngait sneng yilagi kmeki kpa. Hato kum ki kmeki kpa ngilaju perkat na Bagajing im jongi, kajing hikai jongi, kenuksa ka bangi pen igi kuon, atau kalong kenuksa ka badai na Kum kinong yalam, let's say jong ki jakatre, ki office, na ki organization, na ki units. Hato kajing im kajong nga jong pi, kalong kajing im ka badai biang kat kum, kajing tunggu kajong oblay. Ne, ngile man le syabar, syapo pat ngilong na kumay, larang ngalong kum ta. Ngadai ban long balakloy ban tiang ya ki jing bikin wan ha ki jing im jongi. Ke Bible ko ang vengeance is God's. Ke jing penhiar kepot kadai ke jong ublay. Rai ke memoy ko ang bu ublay juk penhiar kepot ban penjot yu breu pat bunduk no ya ke jing kalat jong jing pen im. Rai ublay penhiar kepot kenang ubreu un kala ke pemot. Mala kapor habo play ushim yiki emergency measures. Niu iya jing shabu play wa ilat yu breu un kala ka pamot. Larang ni kala ka pamot. Kum kalong yeng jong Noah. Prangut ki rung syakaling. Larang ni kala ka pamot let's say. Larang ni long kum ki kon pateng Jaitbynriew jong Noah. Ngila let's say ban yu i yu inok bulay yai rengkat padu play. Larang ngila ban long hakata kadur. Ko ki prabangai kajing im jongi wat lada kidon kiding penkiang henrengin la ban kam syiliang klam dadon kano jing Rai lada kajing bakla pat kalong nangi ublay un hikai ailat ublay namar ublay kwa ban hikai ngi pengin ya kalenti ke batay kado yawai ke ke bangi hang ne ublay kular ki breu ki klam priang ke jing kular ublay lo menganum penjot syoi ke pertai da ke Hendrai ki klam kwa jing syaban syania aki kentin ke jong blay kila persyang jing syaban poi syado ublay Hendrai ublay lahap ban wan syaki maru ublay tip bakinum lak dalele ro ban poi syaka kerdan ke jong larang ni kwa kat bangi kwa ro nginum long ublay lan nginum long kum ublay hoat ko ki prabangai ha ke jing im jongi nyem don kam ban long ki bakar dan ki basarong hado kata larang ni long ki basarong kajing snail ka ap hajing kan
Kajing snail kal ap kajing kang kat bukan ulat temu penyap yu Abel. Kajing snail kan ap kajing kang jong ngawa jong pi larang itmu ban le snail yano. What you justify ya ka ba pi tip bakalong ka snail. Maka kalamat ba pin le kata. The consequence kalong ka bashitam. Prabangai tu blend kerku yangi. Unyarap yangi. Bagin la ajing shisha banum shania aga bor la jong ni. Tungin dwai bu bleun ai bor ngi bagin la ban shania aki jing kular ki jong. Darangi shania haki jing kular ki jong blai ngin man bha. Larang ngimla ban shania aki jing kular ki jong blai ngin don ha pedeng ki jing klumar. Ngin don ha pedeng Jingiaphylliew yaki Jingiaphylliew ki ba haduk kata. To blend kerku ya pi ya ka long yeng long sam atau blend kerku yang i wei pi wei. Shuan ya penkut tengin syap pendam ki klik tu nya tuai. Kok pa blai jungi bahap neng nilai i try na kene Jingiaphylliew jungi kene sengi bakalong kepadon kam yang i bangin im ke jing im ke babah. Ngidon kam ban kongus neng nyame. Ngidon kam ban shania hagi jing kular ke jome. Ngidon kam try ban tip beragabor jongi ngimla ban lei ruem. Ngimla wat tang ban pen im yalade. Ngimla wat tang ban ai yalade shiminit tam hagi jing im ke jongi. Rai lara me medon rengkat bat ngi try ngin yo ya ke jing job halor ki Baroh. Hakan ke sngi ya don ki long yeng la se ki badon ke jing bagi Hashem. Abere di kon gikti. Lana ulok bat kalok. Men kerkui ki try. Bikin la ban pai shame. In men kerkui ki try bikin la ban yet ya kemat shame. Lada don mano try ki pasngo sarong. La ban de manga, la ban de mano. Tu yarap yangi. Bikin la jing syaban pen hapo ilade. Haki jing ilam ke jome. Tu pen krek yangi try. Ya lagi download. Kam ngin long ki pala kloy. Akan nungo por pa memen wan. Bengin let siya kata ka peneng bat ban syong ban sa bat may junom. Ila tat ko try. Banyat lang ba. Ikinig jing akan ikapertay bapap. Yarap yangi. Bansyat bor yangi. Kerku yangi. Ikinig Baroh ngipan. Hak kerteng jong Jesus Christ. Ubulong unong penim. Unong sius pa. Parlok. Bat ublay jongi. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will